Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpeh, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Ngut ki nongtrei jong ke National Highway Authority of India NHAI, kila Mynsaw, Hadien ba uwei Diengbah ula Khyllem kynsan mynta ke sngi, Haka por kumba baje phai sngi eiei, Haka Surok jong ke National Highway ha Umling. Layo jingtip ru ba utei dieng ula Khyllem katei ke jaka katba ki nongtrei ke NHAI, kidang ya shong harud surong. Pad katei ke jingjia, kitei Ngut kila Mynsaw na ke Jingban dieng. Hadien kanila penkit no marmar yaki sa Civil Hospital Nongpoh ban yo ya ke Jing sumar kat bayo uwei pad ubala kam Mynsaw jur la penkit no ba Shillong. Laya thoru ba ki kali ki bayat bayeng ling ba katei ke Surok kila light thau na ke jingjia ka basngosi. देखा है मैं भी देखा नहीं, सभी को मालूम होगा।